Khubor ka Batesi TV. Ka Bull, ka machine kaba la shna kyrpang, kaba kham skhem, kham stet, kham khlaiñ, bad ba duna bam umphniang. Come on, Barbie, let's go party. I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic, it's fantastic. We are the cartoon heroes. Coming from Bounty Land. Oh my love, I know you want my candy man, and oh my love, your word is my command. U Symbud Myntri Rangbah ka Jylla Bah Sniawbhalang Dhar u la plie pyrda ïa ka jingrakhe jong ka Saint Mary Mazzarello Girls Higher Secondary School, Jowai, ïa ka jingdap 100 snem. Ha ryngkat ka jingsakhi lang u Bishop ka Jowai Diocese, u Most Reverend Ferdinand Dkhar, ka Provincial jong ka Shillong Province, ka Reverend Sister Rosa Pyngrope, ka Principal jong ka skul, ka Sister Teresa Phawa, bad kiwei kiwei kiba la shah khot sngewbha. U Bah Sniawbhalang Dhar, haba kren kum u kongsan ha kane ka jingïalang, u la pynbna ban ai jingïarap 20 lak tyngka na ka bynta ban pynbit pynbiang ïa ki jingdonkam jong ka Saint Mary Mazzarello Girls Higher Secondary School, Jowai. Ha kane ka sngi, ki bor pynïaid skul ki la aiti ruh ïa ka dorkhas ha u Bah Sniawbhalang halor ka jingthmu ban shna ïa ka Outdoor Basketball Stadium kaban long ruh kum ka Centenary Memorial. Kum ban shu pynkynmaw hangne, ïa ka Saint Mary Mazzarello Girls Higher Secondary School, Jowai, la sdang da ki sister jong ka jingïasyllok Salesian ha ka ïing rit ba la shna tang da ki siej ha ka 8 tarik u Naiwieng ha u snem 1926, ha kaba ki don khyndai ngut ki khynnah skul. Hadien ba la ïoh jingbit, ki sister ki la sdang ïa ka primary section ha ka 3 tarik u Jylliew ha u snem 1940. Bad ka secondary section ka la ïoh ka jingithuh na ka Assam Board ha ka 11 tarik u Nohprah ha u snem 1968, bad ha ka 25 tarik u Jylliew ha u snem 1974, ka Saint Mary Mazzarello Secondary School, Jowai, ka la ïoh ka jingithuh na ka Meghalaya Board of School Education, bad ha ka 7 tarik u Nailur ha u snem 1999, la kyntiew kyrdan sha ka higher secondary section, bad mynta ka jingdon jong ki khynnah kiba pule ha kane ka skul ki don haduh 2000 ngut kynthup ha ka skul sngi bad ha ka skul miet. O ïoh duh sngaw ri chkor duh sngaw sawa sawa sa ïoh ka Mazzarello Higher Secondary School man nga one of the best school in the district of Jaintia Hills. And today you prove it. This program is the inauguration ceremony of the centenary years of 2025-26. 100 snem da lai luti ku daw dap. Nga ong nga, ym toh jan u suk u ïoh kam ni kabu. Pynpaw ka jingsngew, ka jingsngew sarong ïa ki leaders ku da lai waroh. Ko pait ko seng ki founders jong ka skul ka ïoh i. Kam ong ka sister ne hei por sdang pynïeng ki chicken ne. Lamba ki chicken ko man pus hei por. Ïoh i ki engineer, ki doctor, ki leaders ko pher ko pher ko mih na ka skul. Khublei chibun. Kani ta ong kita ka destiny. Nga ju ong o, celebration is nothing. The real celebration is the success of our student. That is the real success. That is the real celebration. Kynmaw bun sien ki khynnah skul ki ong ngi ju ong ki. Ka dreams ki ong nga toh u man doctors. Em ko ku dreams ong ki kwah u man politician ka u ma saw man le em ko ngam te le. Em ki dreams kong chi man man in ai de man de pura kwah man nonghikai u dak khynnah nong ki. Kam ki le mi. Nei ba hei por lai skul bijan waroh sa dak lut be waroh man wadam. Tang nei bynta i jingbha. Nga kynmaw hei por dang lai skul u khana ïa phi nga da buh ba ka bei u deng hajan ni hajan thaw thiah u ngi. U khreh kot la dei bom. U lai skul la dei bom. Wat u sum la dei bom. U bai u sum la. Te katni re lai so namba tu dei ni katni dei ni 2 phut. Em ha ka position kat ka man katni. And what is the real dreams? Iwa jong ita i kyntien dreams ita i skhet. Nto ita iwa ïoh hi phu man ka bet. Te bakla phi kam student jong ngi. The real dream is the one which make you sleepless. That is your dreams. Until you attain your success. U chem bi kat ka man kane ïong to ka maximum haduh class 4, class 5 la bakla chynrang hadien em kynthai shuwa. Nga ïa u ju sngew sarong u khana kane u ju lai kylleng jong ki conference. Em por por lai ka business conference. Em por por lai ka delegation conference. U ju sngew sarong u khana bru i ki Meghalaya ki to man ka matrimonial society. Tang kat ka man kane u pait phi throughout the country. Da em beit ki khynnah khyndew kynthai kiba khreh in every part, in every corner, in the whole country. For example, ïoh ba nga ju lai kylleng ka ri India. Da ïoh la khas ka u Delhi ki district poi, ba ki state da poi lut. Hawa man la ki five star u chem phi. Da em ki khynnah khyndew kynthai kiba khreh kat ka man kane pynsngew sarong ka wat pyntymit ka leh ïa ka ri ka muluk jong ngi shini. Kat ka man kane ym toh ba thok u khana ïa phi. Ini u dep ha em hapoh Oberoi sa Mumbai em ki conference attend noh. Te wan kiti ki nongrah bam rumut. Duk ko beh khyllut bai. Te ka wi em ko rap sik rap tbian ko. Hei te hapdeng di coffee dang lam pakla na aja ka ni jan ka Jowai no. Rene Khasi ni ba i tbian bru ïoh phi. Tang kylli pu ïoh tang ka toh phi tu ma saw bha nang ko kyrñieh da krik hapoh hotel bai. Kyrñieh da leh katei tang saw sarong leh katei. Kane toh man ka life. Ym toh u man i ko duh jingkyrmen khamtam ha ka wan ka stream ïa mi. Man ïoh i ka opportunity pura, kynmaw hai pau dang duh dang duh ki bei ki pa. Nga ju ong. I leh man kane sa ka dei wa jia kynnoh ka briew ka sorkar bena. Nga ju ong te. Jokingly lane klam sked lane. Ju ïoh man fail ki khynnah leh kynnoh ka sorkar. Man mih ki result leh kynnoh ka sorkar bai. Te ïoh ong ïoh leh ïa phi khana man phi nga heini. Ini ban wa dep em wi lang chan leh kynnoh ka sorkar. Em wi ïakhun leh kynnoh ka sorkar. Te don u wi u comment ki tu ong, la palat phi pleng to sa teng teng su blame ïa lade ruh nong. Ka jingsakhiat. Ka jingsakhiat nga ong ïa phi. Kynmaw ba i kam ki student ku daw ku, ku daw phuh, ku daw phin mesti. You are the future leaders of our own state and country. You have to be focused on your own dreams. You have to be fighter of your own destination. You have to be a real leaders. Ki leaders pynai phi kim ju ïoh thiah kita wa miet chynrang miet kynthai phi. That is the leader of this present country, we are proud to see that. Ma ju poi phi sdel ïa u kynai phi man ïa chem kam ïa u union minister. I was smart do ko appointment i ROJCL. That is how our leader works. To control the country. Em teng teng pyndiang ki naduh 8 je janmiet haduh 3 je janche. Te i kat wom ti bi ti ka mon ong i beiñ i ki. Ong sarong ri ka minister ri ka heh ka haiñ ka Delhi. Hynrei man la ïoh ïa chem ki pli ka rat tang thiah miah ngi mynta ïong ka state ka country ïong. And that is your beloved country nga ong ïa phi. Kynmaw ba bun sien i ka wi ta ka mindset ka jong ngi kam ki student. Kynmaw ni shi bynta ba pynlait jingmut ka kata ba ki 100 snem celebration. And it is not actual celebration. This is the success which has been attained by our previous leaders. And we need to continue it. We need to follow it. We need to follow their best example in this district. Bun sien u chem phi. Ha ki government program sien ha ki wan wan community program ju ong ki. To put a foundation stone is very, very easy, but implementation is very, very tough. And that is a reality. And that is a fact. Te nga kwah khnang u wan ni lym ju ïoh u wan kam ni program khamtam ha ngi toh ngi khynnah kynthai ïong ngi. Ïong ïoh bi kat ka man kane. Nga ong ïa phi mo kam to ïa u pynjem da u ri charang u em hajan no. Nto ite mo mur kam te. I didn't mean it. Kane ïoh chem ito ki kynthai li compare ito man i u stad ha li major u charang ïoh i. I leh mynshuwa mynshuwa ka mong ki sister ne. Hai por dang rim wat tang man skur ïoh i da ka tin juk thong ri tripal spok ber. I leh ki por ïoh ki doctor ki engineer ki scientist. I leh wan ka nin ka computer em ko hap TV wat tang ka loi mi tim stom pass matric pi. Kane to man wa careless i, man ki bru ki kwah i ki easy ba ha ki liang liang waroh. I'm sorry to say this word. I always mention this in every meeting. The failure of the poor people and the lazy people because they are always waiting for the good times to come in their own seat. Nga ka u nongïalam, u ju ïoh ha constituency nga, for small example. Mano phi lei kreh ni kreh ba khian do. Tam lai ka ne bun kam nga na. Ta mano poi ka bei yong ta ra chong ba gam em kam di ga ani nong di. Chi ben nu chem chi ya musien sung blong ni le le du jai ni step. Kane to the present affairs of the youth nga ong i bin kla ni. Kynmaw. Lada em ki wan ki wan, ki programs, ki social work. Ka wan ko benefit ïa ka society. Chutom to khut bru hi. Chutom ba pynti, chutom ba kubai bele. Tang chitet wong ki wata wan branya dam na ket ni tang ubai da. Kane to the present affairs. Ïa wong nga. Ka juk lai ngam te. Ka juk lai ngam te. Lada im tip i pynemkam ïa ka wan gon ka opportunities and we are the failures. Wat sngewthuh ni ka jingpynbna ïa phi da bun kolot ki mambadong ka thoh phi. Te dang sdang ko mong re chi bun bo ïa toh mi ïa. Te ni bynta ka mong sngewthuh ka jingem em kam buem. Te u ïarap re ka wan gon ka bynta. Ïu chna betok ibit ïong phi nga mong o. Tu ïarap wa 20 lak tyngka hai bynta ïong u 2022. Te ka wan gon ka scheme, ka wan gon ka project ka kwah phi jan ka te wan. Nga coordinate na ka principal na ka school. I wan ïa kwah ki, ki leh ki go up to their wisdom. Te ha u 2026, ïa u pa ïa, da ka wan ka head ïa ka financial support, ïa wa ïa 20 lak ïa phi, ïa u pynemkam. Kam ïarap ïa kane ka chisnem program, ko da pol ïa closing ceremony. Ïa u man leh ko bit ko biang, ïa u man leh ko dap ko kot, ïa u man leh ko skur ko ko pei ko lai. Sakma, na ki por ki por. Dei ni kyntien, u chwa u chono. Sa shisien I wish you all the best to all the Mazzarello family. Thank you so much. God will bless you in the days to come in your future, especially to our beloved children. Thank you. Thank you so much.